Ha ka jingjia shoh lok ba i shyrkhei, uwei u briew u la thang ïa la ka jong ka kurim ha ka shnong Niriang kaba hap hapoh ka Thadlaskeiñ Block ha West Jaintia Hills District. Hynrei ka dang paw pyrthei ha ka sngi nyngkong da ka jinglap ki briew kiba leit kai sha ka ïing sah namar ka jingjah kynsan ha shnong ha thaw. Kane ka longkmie kaba la 30 snem tam bad don hynriew ngut ki khun ka la shah thang na ki bynta ka dur khmat bad ka ryndang ha une u kurim ba kyrteng u Dahun Dkhar ba na ka shnong Latyrke, East Jaintia Hills, hadien ba u la dep shoh pynmynsaw ïa ka. Hadien katei ka jingjia ki bahaïing ki la pynkit ïa kane ka longkmie sha ka shnong Kut ha West Jaintia Hills, pynsumar da ki nongsumar kynbat. Hynrei hadien la pynkit noh sha Civil Hospital Jowai, kiba la phah rah mar mar sha Civil Hospital Shillong. Ka dei ka jingjia ba jia kumne, nga la suspect beit ba dei i lok jong i ba thang em, namar nga ju tip na ka por sha ka por ba i shah shoh beit ha i lok. Te ynda la jia kumne nga la suspect beit, nga la mut beit ba i lok jong ka la thang. Te ynda nga la leit peit pat ïa i, im nud ruh ban ïathuh. Hynrei im nud ban ïathuh te da kylli i ong beit nga thang hi. Te jingta jingthang hi ruh ynda nga takit takit bun sien shu sngap sngap. Te nga ithuh beit ba ym dei ruh thang hi em, tang ba ym nud ruh ban ithuh. Ho, la byrngem, i khun ruh la byrngem, ïa ka ruh la byrngem. Da nga peit ïa ki khiew ki pliang ruh la jot la pra lut. Te nga lyngngoh bha. Te ynda nangta sa tip shi taïew ar taïew mynta, nga la tip pat khubor ba u la leit kit leit buh shane sha hospital. Te ynda la poi shane hospital nga la ngam ma mynsiem, namar leit buh sha hospital nga kylli mano ba ap, i ong, nga kylli ne kmie jong ka. Te u ong, nga ong, ka ong ba ap hi u lok. Te nga ong kumno phin nud mo ban ïeh ba un ap hi, ïa u sa ai da ka bih de, ïa u ong hoh hoh ka um dih, ïa u ai da ka bih ïa ka ïap syndon namar ha kat da ka ding u la thang. Te ban pynïap lei ka suk em. Te ine bapli pat dei ong ba u beh ïa nga, u ong khie leit shi ngan ap hi. Te nangta ka mynsiem jong nga kam suk. Nga leit beit sha hospital. Nga ruh ïalade ba shitom. Te nga dang lah ban ïaid mo, te nga leit. Ynda la poi hangne, ynda nga la peit ïa ka nga la kyndit. Nga phet shiphang. Ynda la phet shatei shabar, nga lap ïa u. Ynda nga lap ïa u nga ong hangno ta ka wom mo, namar ka teng ka wom. Te u ong katei hangtei, o nga la dep peit hangtei hynrei ka dei katei ma, u ong hooid, hooid dei katei. Te ngi shong hangne, ynda ïa shong hangne. Shipor te nga mai u mo, nga ong ka jia haduh katne dei na ka daw jong phi em, te u ong em. U ong nga khlem leh ïa ka ei ei ruh, ha man ka por lei ka shoh beit ma ka. Ka kynroi ïa nga man ka por, u pyni peit kane kti ruh. Ka tynrah ïa nga da ka tari, te nga bat, te ka ot ïa kane kti jong nga, nangta ka shim da u tyrnem, ka tied ïa nga hangne khlieh, u ïathuh hangne, ka sngap nangto, u ïeng hangto, u ïathuh ïa nga. Te nga ong haduh katta mo, kane jingrit katne ruh ka nud katta mo ban leh ïa phi, u ong ka nud. Te namar bapli la shitom, nalor ba shah byrngem kam nud shuh em. Te nga ong ka dei shisha ba phi thang hi, ba phi leh hi haduh katne, ka ong. Hooid nga leh hi. Te ynda nga la ong shisha. Ynda la ong shisha, ka shu jaw ummat. Ynda la jaw ummat nga shu sngap. Te nga ong ïa u, nga ong ïa u haba kumne te phi ap ma phi, jaka ba ap ka kmie phi leit bylla, leit wad pisa mo ban ïoh, te u ong ngam lah shah ra namar poi doktor, ïa kawei doktor ka ïathuh kumwei. Ïa ka nurse thuh kumwei. Te ngan pynap ma ka te yn long kumno. Te ba ngam suk ruh ka mynsiem. Nga phone sha ka One Stop Center Jowai. Te nangta dep phone ïa kita, nga sa phone pat de ïa Kong Agnes. Da phone, dep phone ïa Kong Agnes, nga phone ïa Kong Agnes, ryngkat bad ka, nga send bad tu ka dur. Nga text beit da ka message, nga send ïa tu ka dur. Kong Agnes ruh mar sien send, mar sien peit, mar sien phone ïa nga. Ngam ju lap, ngam ju shem kum kane ka apot em. Da ngi ki kynthei, ngi ki longkmie, ngi la shem katno katno ka jingjynjar ruh em. Ïa kum kane ban shah thang im ngim ju lap. Te mar sien phone, mar sien call hi sha kino kino ki seng ki la ïarap wut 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 beit. Te kane ka dei ka jingïarap jong U Blei. Khublei shibun eh ïa phi ruh. Nangne shakhmat Ngim dei shuh ban shah leh beiñ kumne. Ngi kum ki longkmie kiba peit ïa ka duk ïa ka suk ha ïing ha sem, peit ïa ki khun ki kti. Ki bahaïing ki la pyntip ruh ïa kane ka kam pyntriem u Dahun Dkhar sha ki kynhun seng bhalang, kynthup ruh sha ka President ka CSWO, Kong Agnes Kharshiing, ba kin ai ka jingïarap bad ban leh ïa kaba donkam. I Kong Agnes Kharshiing i la pyntip ïa kane ka jingjia sha ka DGP, SP, bad ruh sha ka Women Commission ka jylla, ba kin shim khia mardor ïa kane ka kam, bad ba kin leh ei ei pyrshah ïa une u briew uba la leh ïa kane ka kam ba shyrkhei. Ngi te ngi ïoh jingtip mynnin, te don ba pyntip, te ngi sa pyntip ba ong ba i shah thang ha u lok. Te nga la pyntip noh ba te sha DGP, sha DC ruh, bad sha Women Commission. Khnang ba kin ïoh jingïarap wut wut te. Te ki la ïa peit ban kem ruh ïa u briew. Namar kumne, kum kine kiei kiei jingjia ïa kine ki kynthei kam, ngim dei ban shu ïa sngap jat kein. Te ka jingjia ka la long imat la palat shi bnai. Te mynta pat de ki la ïa file FIR ruh, nyngkong ki khlem nud ban file FIR, ki ïa tieng. Te mynta ki la ïa file. Te nga kyrpad ïa kiwei ki briew bapli, ki kynthei, ki jynjar kumne, sngewbha wat nym ïa sngap jar. Ïa wan ïathuh khnang ban ïoh ban ym shah thombor shuh kumne kein. Bad ruh nga kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban teh lakam wut kum kine kiei kiei, bad kam dei ban suki ha ka aiñ. Ngi da sngewsih shisha bad ngi da pynrem jur kum kine kiei kiei. Ngi la ong ba dei ban kem ïa u. Te ki la surrender bad nadien kane ruh ba kim dei shuh ban ailad ban kheiñ sting kum kine ki jait case, ba ki dei ban pynstet ïa ki case, kim dei ban pynsuki. Namar bun ki sngew ba, oh, nga lait beit, ngim leh ei. Hynrei mut ki khyllung ki dang, dat ki dang khynnah te, ba heh duh dang 13 eh. Te na pdeng jong uta iwei i khyllung ruh kumba ngi ïoh iti ba rit duh iba dang shi snem tam, ito ruh i la mynsaw lang la ayu. Te ka child rights ruh ka dei ban peit ïa ka jingeh, ïa ka jingïoh, jingïoh jong i. Ngi kwah ban pynpaw na ka Women's Commission bad ki longkmie kiba bun ïa ka jingsngewsih kthang mo ïa ka kum kane ka jingjia ka jia hapoh ka jaitbynriew jong ngi bad khamtam lei ïa ka longkmie mo ba don bynriew bad ki khun. Katno ka jingsngewsih khamtam ba i la don ha ka jingshitom naduh mynta duh September ei. Bad i ïoh ka jingsumar kiba ngim thikna mo ba long kumno, katno tharai ka jingtyrha ka met ka jong i bad ka jingshitom jong i bad khamtam ki khun kim ithuh kim ïadon ryngkat, kata kaba sngewsih mo. Te na ka liang ka commission pat de te ngi la ïa tang shu mar ïa tip wut wut hi, ngi la ïa phone ïa kiba dei ban phone kum ïa ka One Stop Center. Bad kumjuh ruh ïa ki pulit ba kin bud dien bad ngi la ïoh hi khyndiat brief report na ki. Te ngi la ïa leh ïa kaei kaba donkam. Bun sien hi ka shait long kumta eh. Te ka don kaei ka jingjia kaba dei ka don, ba don kiba kham don bor. Te kiba tlot hi kim lah ban ong ei. Lehse namar ba kam don bad ki kmie ki kpa jong ki, kiba ha ïing jong i. Te ka don kata ka jinglong helplessness mo ba ong. Bym lah ban leh ei ei. Artat bad kumne shitom, ngim leit mareh shano. Ngi ainguh ïa U Blei kein ba ki wan ki briew ba dei ban ïarap mo ba ki lah ban ïoh ïa ka jingsumar. Te ngi hap pynrem jur ïa kane. Pynrem jur ba ym dei tang kata, ngin leh kat kaba dei ban leh. Khnang ba ngin pyni kane namar ba ka aiñ kan shim, mynta lei ka aiñ ka la kham pyrkhing shuh shuh. Bad ngi ngeit skhem ba tang ban ïoh bail ruh kim dei ban ai kum kine ki jait briew kein. Namar ki bym, ki bad i khun la jong i khun rit ruh i la ïohsngew, i la ïohi da ka khmat ba i la mong. Mo, ma i ruh la mynsaw. Te ka kmie kumne. Te kata ka mut kum kita ki jait briew kim dei ban don hok ban mih shapoh, mo, shabar. Namar kata maybe kan sa don kawei ka por ruh ba ki ruh ki donkam ka jingïarap da kumno kumno. Kata kan ngi kyrpad ïa baroh khoit ki longkmie, ki longkpa, na ka shnong, na ka dong. Katba ki ïohsngew namar ki don ki para marjan ruh ki shait lap kum kine, don teng teng ki ngim lah ïarap shuh ne. Te ka jingkyrpad ka dei ïa baroh khoit ba ngin long, ngin don kata ka jinglong aware te ba kaei ba jia ïa kine ki para marjan jong marpa jong ngi, khamtam ïa kito ba shah leh beiñ, ba shah shoh ha ki lok lane hano hano mo, ba ki dei ban don lang kata ka jingsynrop bad ka jingmaham bad ban pyntip shuh shuh kloi kloi ïa ki bor. Ma ki shnong ki don nyngkong duh eh, ki kur ki jait ki don, ki pulit ki don. Bad ki tieng teng teng ban ong ïa ki pulit ruh, leit ïa kito kiba lah kein ban ïarap mo. Kata kein kiban kynrei. Namar ba da ngi sah, da ngi set kum kine ki sur ne ki nang bun shuh shuh ki riew kynthei ban shah ban leit. Ki pulit haba ïoh jingtip ïa kane ki la pynlong ïa ka jingtohkit bad hynne ka sngi ba ar ki la kem ïa une u kurim uba kyrteng u D Dkhar ba na ka shnong Latyrke, East Jaintia Hills. Ki pulit ki la register case halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit mynta ka la ïaid shakhmat.